Batisi TV, lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Ka Little Star Academy ka Snem jing hikai ka bapau nam haka jingile kai football ka badan haka shnong nong ba benther jonga Eastern West Khasi Hills District ka badairu ka academy ka balaju se ki samlai le kai football ki balayo lat benlet yeshimenta wat chadu shabar ka jila haka artarik uno pra arhajar apuar kan sarakhi ka Jingdap shipo Snem jonga jingya linti ka academy haka ne ka jingrakhi ka Jingdap shipo Snem ka Little Stars Academy Kanyo ban Pynlong ki artili ki program ka football festival na kabenta ki khana ki baha karta ka bandriu Snem shedrong but ka 7-a-side youth football development and promotion program na kabenta ki under 12 under 14 and under 17 ka cut of years na kabenta ki under 12 kan day arhajar shipo under 14 arhajar pra and under 17 arhajar san but on shim tang pratili ki team ha ka baki team kin haban register dunai ka kharngot but palat ya ka arphongot ki players but kandon ru ka cash prize and individual award na kabenta ki players ha ka ne ka tournament shushu na kabenta ka football festival ka by registration kan long shi spa tingka way player but na kabenta ka 7-a-side youth football development and promotion program kan long ars pa tingka way player nakabenta ki Jingdap bakhamnya kinong ishimenta kilaban telephone ha kini ki number pra saw iwe saw pra like khandai iwe khandai but nyong not san khandai saw lai san ar iweเป็นกันมาไปยังการLittle Star Academyและสตางค์Snem arajar kita kan di Jingdap kabar Shipo Snem pura kabang ngin rakhia kan iga Snem haka artrik jong benai December but haka ni gajing rakhia kan iga Jingdap Shipo Snem ngin Pynlong artligi program kawai ke program kalong ngin Pynlong ya ka football festival ke program ka basisngi haka artrik jong benai December mental Snem but ni shim ye ki khna ni khot so bhai ki khna ki bana du ka karta ka ban ru Snem chajong ter ban ye shim menta ha ka ne football festival ka ba shisni but ka jing thu jong ka ne football festival ka bangi Pynlong ka long na ka menta ban ka siu thia la ni ban ai man sim ya ki khna red la ni ki players ki babon na ka menta bakin nang so thu nani kinang yo man sim humno banang penjanai dan pentibit shushu ya kasap ka bakidon te lingba kanika program ka ba shisngi kino ki khna ki ba kwa ban yeshim menta ki la ban register ya de Daka ba ki haban sir ubat ka registration fees ka ba shispa tingka ban nakalyang ka academy kan penbiang ya kacingbam jogi khna haka tegisni untangi wer ni khot ya ki khna jong ka dong ka than ki ba kwa la ni bodon ka jing thrang ba jing angno chushu kumno ban so thu la ni ban yo kan tip khamba chushu ya ki lat ki lanti na ka taban pentibet ya le de haka ni ka jing le ka football kila ban shimeng ni ka bu ban yeshim benta hakanik football festival hagaba hakanik program inyo ya kijing penchai inyo ya kijing kren bat khamtam inyo ya kijing phliu jingmot om tang bat khna ande bat ikmi ki kwa jokiru shapang kalawe jumi khna hakanika jingile kai kaba arpat kaba nagalyang jong academy hakan jingi rakhe ya kanika Shipo Snem ka Jingdap Shipo Snem ngin penilai karu ya kata ke youth development and promotion football tournament kaba ngin penilai kai da kata ke 7-a-side ya ki age group ki ba ki under 12 ki under 14 but ki under 17 kaba ne tang kumba Shipo Sngi kata ga long na do kalai tarik ter hadu khat sau tarik
te kino ki clubs ki teams ki bakwa ban shim menta ki habban register ya ki kena baro khot ki bani lekai la kumno om Julai ka khadangot but on palat ya ka ar phomot but ka registration fees kalong aspa tingka away players hakaba ngin shim tang prat league teams hakane ka jingle kai te ni khot ni aware ya ki tu ki teams and ki clubs kham tam ki bodon ne ka jing ang not but ai ka kapu bat kalat ya ki khna pa kin yo ba ni le kai ba ban i ki sap shakane ka jing thmu ka ba red ka jungi kum ka academy na ka taban ka tiu ya ki khna but ya ki samla ha ka ne ka jing le kai ya ka ne ka jing le kai ngin shim tang prat ligi teams but in divide ya ki haman na ke age group in divide ya ki haki art ligi groups but ki top teams na ki art ligi groups kin rong shaka semi final but kin yele kai final kan don ru ki prize ki cash prize nam ta ki team ki be job but kham tam ru kin don ki award ya ki individual players kum ki best goalkeeper ki best player top scorer nang tabat ki badu promising players jong kanika tournament broadway but kanika long shibenta na ka jing thmu jong ka academy ban kan tiu ka football ban kham tam e ban chna ya ka ta platform na kam ta kini ki khna samla na ni khna rit ki jungi ki bangi i hi ha ka chala broadway ni duna palat kum kini ki platform kani kalong tangkum ka jing stang jungi ka academy ha kani Snem ka pementa Daka bangi don ru ka jing thmu ba ha ki Snem ki banwan ngin beteng ya ka kum kini ki jing penye kai kham tam ye ki taki youth tournament khnang ba ngin chna ya ka ta platform nam ta ki khna jong kani ka dong ka than pe kin yo ban ye le kai ha ka Snem bar ko we but ka jing thmu ka ba kong san jong kani ka tournament ru ka long ba na kaliang joka academy ka kwa ru ban jiet ya kita gi khna ki bakan sa le gi khna ki badon sak ki badon si shaka jing thlang ba jing angnot na ka banta le se ban ai ka jing hikai ka jing ptebit shu nang ne shakmat hapo ka academy but om tang ka jing le kai football and rei wat le se kini oban pulir ru hapo ka school hapo jang school ka badai ka little star secondary school ringkat let's say kila ban yo ru but the scholarship haga jing pule te ka ba ar ka jing thu jong kan ka tournament ka long ru ban jit yaki khna hakini ki age group ba pair nakam ta ka jing thu jong ka academy ban le ban ya shim ban ta la le khun ha ki tournament ki ba pair but kham ta me hadu ka I league level jong ki youth team te kinu ki khna ki badon sap dan ki badon ka thong ha ni ka jile kai ni pan shlor ye phi ni khot ye phi kham tam e ling ba ki clubs and ba ki association ban wan ban ye shimta nagamta kalawei jom ki khna kani ka jingpani le kai ko mo omne kanum long tang man ta ka Snem le ka don ka jing thu ya ka ban wan der chiter ban nang kan tiu shu ya ka jing le kai football ha ka ni ka don ka thang chui